executive engineer jong ka PHE Maukerwa division haringkat kinong tray menta kasing da ka mensim jong ka jingïen jingïasynñiang pisa ban ai ya ka Kmoiñ Wahlang. Kani ka jingïasynñiang pisa jong ka office PHE klalong bandan ka jingkashanem na kabenta ka jingpen kre jong ka Kmoiñ Wahlang shwa bakan let sha ka jingïako marathon kabadai ka 13 Pan Pacific Master Games Arhaja Arpsa kaban salong ha Gold Coast Queensland Australia. Ya ka song pisa baladap ban yasynñiang la IT da uba ke nong basa executive engineer ka PHE Maukerwa division. De kong nakaliang jungi ka office ngilalum donation nakabenta jongki ha ini box jongki officer bagi staff jongka office jongi executive engineer jongka PHE Maukerwa division ngilalum donation nakabenta jongki kum kadak jongka jing kitbox nakabenta jongki bapin khoi syaka thong bat ka jing job bat ka jing wanra ya ka burom nakabenta ka Tri India ya ka state bat ya ka southwest ka skill tinglalum donation bat ngila tap hangni ngintip kadon katno sim ya kane kung kadak jong ka jing songu suburom nakabenta jongki bat ya ka bapin penankam bat kane kalong kadak ba nyokor ya pi bat kalong ru kadak ba ni I Mei-ieid ya pi bat ngikupu kedok ya pi ba pin wanra ya ka burom nakabentakan ni ka marathon race ka ba pin sayele hari Australia bat kermen bo ublay unang IFP ya ka met ka bakoy ko siya ni ublay